ladang ngiong ki baduk kemut baki tu ki badang don kam ki bom pat biang na dong sedong nang tak nakata kadaw hapok kamen sim jongki ki dang don kam barabor ya ublay Henry jenjar padi kitu ki bala syuku selai tang ya ki jong ka perthai bat ki pendap ya ka do nu jongki bat ya ka jingim jongki da ki jong ka perthai dan jakasyu ya ka ktien jong ublay kum kita kin ki dei ki sia ha ka do nu bat ka jingim jongi ki mer gini ki sia dan jakasyu ngilarius pa da ki jong ka ni ka perthai dan jakasyu ya ka spa mensim bat ka bakadu ya Ujisu ukhot uweringi bangin longkum kani ka kendau ka babha bat ya ka kendau ka babha ngiyo na ka kendau ka babha ya ka kendau ka babha ngi hab bandati ngi bahab bandalur bah kenang bakan jam bat kan jelio ngi hab bandatreshidom ngi mla ban syuong bakak tin jong ublai kanwan hakan ko por hanga ngi hab bandatreshidom ngi hab bandaminat ban sengap ya kaktin jong ublay ban pulehi dalade ya kaktin jong ublay lemdang iterai sitom klam da pen kre ngimla ban syuap nakiwe ngimla ban syuap nakiwe ya ka kendau ka babaha ngiha bandati ngiha bandatrei sitom kenang bakan long ka kendau ka babaha ti hang taken kaktin jong ublay kan sa seiso hangi kaktin jong ublay kan sa sutiet hakata ka kendau ka bajam bat kasyong hangi katnu ngila ban ya utau sembai balabet kat nu ngila ban pensaiso kasyong hangi ladangi penmi lai pausya lanian riu pausya lani shispa sya kata kasyong hangi kun men ko para lengba kini ki artli ki jing puli kam tam menta kesngi lakhot la weringi ningkong nang syap dak ka bapusan ya ka jing puli ka baningkong bangin sim jing hikai kenaka ngim dai ban longkum kita ki pat Israel ki ba ken mau yu blay tang ha jing jenjar henry kim ken mau pad yu blay enda kila biang na dong sedong ken mau barabor yu blay uyai map ublay ulong iba isnai bat ukot uweringi bangin imsngi da kektien jung u kenang bangin long ki brio ki basai so kam tam ha jing emen sim jungi lakot la weru yangi dai bangin long tang kum kata ka kendau ka ba up yau sembai ba unhap henry lakot ru yangi da kane ka parsi bangin long ru kum kita kinong bet bangin lej bet ken yu sembai jong ka ktin jong ublay kemud ban ra ya ka ktin jong ublay dai bangin keren ya ka ktin jong ublay na haki jakapa bala ne haki nuki jaka ki bakerpang henry lakot la weringi bangin bet ya ka ktin jong ublay haki jing im jungi ba man lakasngi hayeng hasam hajaka terai jaka kta jungi halentiat hasengkian jungi keren ka khana jungi hang taken ngin bet ya ka ktin ke jong ublay bat ngan penkut na ka kitab Deuteronomy ka jing tho bakhuat ka khot ka weringi bat ka khot kam tam ya ki mi ki pa ba phin kran ken phin hi kai ken ya ka ktin jong ublay ya ki khun haba ki don hayeng hasam haba ki syong haba ki dam haba ki thia da thoru ya kita ha ka syaukat jong ka jing khang yeng jong pi bat ken mau ya ka ktin jong ublay barabor kaktin jong ublay kalong ka bakrau du kata-kata ka ba don bor du kata-kata kala ban penkelai ka jing im jungi bat kan yalam yangi sya kata kathong ka ba ngingi don na ka jing im jungi anyaro yo Jesus Christ ngin yang nak bentak ke jing plajing ai jongi Tanambar lais pa Henry Puway lais pa Henry Puway Angel
Tungin ya kerpat ya ublay ukpa jengi, ubalapha ya lau kun jengi, ban ai ke kubor jeng penem. Naga bentau pa buku jengi, ubishap jengi, kilingdo bat kikatekis jengi, bakindup sengokenduk ba kajing yalap jongki, kan seiso nada kaktin ublay kampat ngam jeliu shua hagadonut jongki, ngi kerpa demi kutrai. Ni kerpat ya me kutrai. Naga benta keni krempei kristan jengi, pengindup pediang sengobha ya ukris, ubawan ban bet ya kaktin jong hangi, hagajing le niam sengi utrai jongi, ni kerpa demi kutrai. Ni kerpat ya me kutrai. Naga benta iwei pa iwei nangi, pengindup ya le ban weng na katonut jongi, ya ke bakhang lat ya kaktin ublay, ban seisok ni kerpa demi kutrai. Ni kerpat ya me kutrai. Naga benta ki kristan barok bagi jing puli baru bulai ya ki jing thok bakut bendup ya rap yaki banyok ya ki jing tip bakam jiliu ya ki hima ublai ngi kerpat ami kutrai. Ni kerpat ya me kutrai. Naga benta ki priu barok bagi dup syashkor ya ki tin ublai ha kanu kedur bakawan bat ban pediang ya ki jing khot sengobha ukris banyok jing penim ngi kerpat ami kutrai. Ni kerpat ya me kutrai. Kuk pang ya ingu ya me Bamila pha yala ukun ujisu ban kren hangi haka kerteng jongmi tu yara bangin pediang sengobha ya ke kubor jong u shilenter bat ban pen priang ya ka haki briu saudong jongi ngipan ya ke niling bau Chris utrai jongi. Amen. Kanamba lais pa prapuai. Lais pa prapuai. Bedkani ka jing terwa, bed yang ikut rai. Kau
ti chong pi nagabanta kaching ro ko brom kerteng chong u kaching mentoy ngi barabalang baku chong u baro kawai Try chong i Amen utrai undon ringkat bat pi Rengkagat piru to kentiu ya laki do nun Ngiken tiu yaki syautra tungin ya ingu ya utrai ublei jongi Kachong obat tadai Da shisha kalong kabasyong hak bat kabadai Kadai ti jongi bat kajing pen em yangi Haman la kapuat bat kajaka banay ngu yame Ko kenrat ko kapabakut Ko blay badan bor bat bam jukut Ling ba utrai jongi uji sukres Ubala pelajangi nakalengkor jong kapabat kajing yap Daka kamba pala jong kajing maya paska jong u Daka bakot yangi syakaburam Ba enjer kerteng yangi Kajat ban riu balajet Kajing long lingdo bakan jas iem Kajat ban riu bakut Ulapa upaj balapan kerpang nakabenta jong me Uban pen benahaman la kajaka yaki kamba jong me Naba melakot yangi nakajing dum Syaka jing syai bapela jong me Bad namar kata Rengkat bat ki angel bat ki akangel Ki kers iem bat ki hima Bad baro ki pat belian bat ki po bor jong ka peneng Ngin raya kajing raya roya me Bat ngi pen benak lem sange Lai spak kendai pulai Baku utrai Baku jugrei kipan Neng ban bertei kidang Nakaurong jong ni Wayo sana syajrong Wayo sana klengkot Wayo sana yule junong Yarong yutapawan Agak gerteng utrai Neng ban bertei kidang Nakaurong jong mi Wayo sana syadrong Wayo sana klengkot Wayo sana yulei junong Da shisha melong bakut kutrai Bat kadai hok babaro ki ba melatau kinya roya me Namarling ba ukun jong mi utrai jongi ujisu kres Da kabor bat kajing tray jong umen siem bakut Me ai jing em bat me pen kuat pen kentang Ya ki ai baro Bat mem ju sange ban lum halade Yala upat Kenang ba nadu ba mi hadu ba sep kesengi Enterwa ya ka kenya ka kriam bakut Syaka kerteng jong mi
Namar kata ko try ngikar pat red yame bada uju mensim mensngau bha ban pen khu yakini gijing ai ki bangilawan ra ba an pen kentang yaki. Bakin kelalong kamet bat kasnam jong ukuan jong me utrai jongi u Jesu Christ. Ubala hukum yangi ban pen menta yakini gijing maya. Namar mauhi hakamiet bala IT no ya u. Ula syem ya ukpu bada ka ba aingu ya me ula dwai kerku ula kedia bad ula aya u halaki senranuang. Do syem matubam na kani pi baro namar kani kalong kamet jonga ya ka ba NIT na ka benta jong pi. Ha kejuk kerukam andalala ya bam. Ula syem ya kekuri bada ka ba aingu ya me ula dwai kerku bad ula aya ka halaki senranuang. Do syem batudi nakani pi baro namar kani kalong kekuri jong ka senam jonga jong ka jutang bathamai bat bam jukut ya ka ba an pen mi na ka benta jong pi bat na ka benta ki babuan na ka benta ki jing map ya ki pop tu le ya kani ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing Ipen benar ya jing ya jong mi kutrai bagi plan ya kajing iba jong mi aduh Namar kata ko try kat bangi penmenta ya kejing syak syutom bapelat im jong ukuan jong me ya kejing mi pat badon buram jong u wat ya kejing kiu jong u syabeneng bat ru kat bangi ap kemi lenti ya kejing wan biang jong u ngi terwas ngungu ame ya kene kejing kenya ka bakuat bat bakai ka ba em ngi kerpat ya me tu pet ya kejing terwa kenya jong ka balang jong me bat tu kubur ya ujing kenya uba da kejing yap jong u Milamon ban penyesuk yangi bat mehi. Tu ai bamangi yakibaan psa da kamet bat kasnam jong ukuan jong me. Bat yakibaan pendap da umen siem bakua jong u. Ngin kalalong kawai kamet, kawai kamen siem ha ukres. Tu un penjana yangi ban long kajing terwa bam jukut hambe kenang bangin yo ya kanong pateng lembat kibala jiet jong me. Kerpang rengkat bat kamaria thai seti bakuat ke kemi jong ublai. Rengkat batu Joseph bakuat ukurim jongka, lembat ki apostol bakuat, bat ki martir bakra buram. Rengkat bat ki riukuat baro, hakiba ngishania ban yo jing yarap, nak jing ya sait lem baklam ko jongki hakmat jongbe. Ngi kerpat ko try, tu ai ba uni ujing knya jing pen yasuk jongi, un pen roy ya kasuk kasan, bat ka jing pen em ya kapertai baro kawai. Tus ngau bhawan pen skam haka jinget bat ka jing iet, ya kebalang pelkrim hang ni hasla pertai. Rengkat bat usakri jong me, u Francis u kpa bakua jongi, u Wilbert Marwen u bishop jongi. Kekenhun ki bishop, ki lingdo baro, bat upat baro, ya uba mela penlong u jong me. Tus ngap ya ki jing dua jong kani ki yeng kasam, keba mela khot ban ya lumlang hakmat jong me. Kam tam nak bentak ini ki jing tumbu ki balang dua ya kani kemas bakuat, kayeng kasem jong wan job puwen bat i persilin rentong nak benta kajing temu bapa jong kayeng kasem nak benta jong kayeng kasem jong iba di demos karbani bat ikong Angela Karmau ki kun ki ti jong ki kamtam i Anisha bat isan borlang ki baraki ya kasngi kha jong ki benta kasngi kumjuru nak benta i Felista Karmau ba inyo ya kajing ko jing kya
Kok pa ba itsbun hakajing isnai jong me tulum lang haladi yaki kuon jong me baro ki balasa priang hasa tala ka perthai yaki henmen ki para jongi chenrang bat kenthai ki bala khlat no kam tam na ka banta ilinus kharbani sngosen ay i bat ay i yaki jing jathaj bam jukut bat yaki to baro ki ba lapen sngo bahaya me shwa bakin khlat na ka ni jing em to priang yaki da ka jing ye chaka hima jong me hang tangi kermen bandan bat ngin yahun lang da kaburam jong me dau Chris utrai jongi dau ba me the sai ka perthai ya baro ki jing bha da u lambat u bat ha u kan long ha me bleu pa ba don bor ha ka jing ya long ka wei jong u men sim ba khu baro kaburam mat ka jing ya ro junam la junam Amen. kumbala hukum ingi daw nong panem jongi bat kumbala hikai ngi da kaktien blai ngi nuot ban ong Upa jongi ubabne kan long ka ba kuot ka kerteng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me ha ka kundaw kumba abne To ayang imental ka jimbam jong me Kapahala kasni Patumap yang iyak ireng kang jongi Kumbangi rungi ma Yangi bales niu yangi Matwat yalam yangi Syaka jing penshoy En rei to pelat yangi Nakabasni To pelat yangi gerpat ko try na kijing sniu baro Akijing sebun jong me to ajing sok jing sai na kisingi jongi Kenang bada kijing yarap kijing isnai jong me ngin lat barabor na kapo bat ngin yo jing da na kijing janjar baro kat bangi dang ap kmi lenti ya kijing kermen bakut bat kijing wan pat jung unong panem jong i uji su namar ka jong mi kalong kalima Ajong mi kabor bat kaburam Junom la junom Kutrai Jesu Christ me balong haki apostol jong bi Kajing suk nga i hapi kajing suk jonga nga ai hapi Wat pet yaki pop jongi henrei ya kajing ngat jong kabalang jong me Bat ha kajing sebun jong me to ai hakaya kajing suk bat kajing ya teli kawai kat kum kamon jong me mami ba emmat basan syar junam la junam Amen. kajing suk utrai kandon barabor ringkat bat pi Ringkat pathiru. tungin ya terwaya kada kajing suk iwai ha iwai pan Kukun lang bron, mi bakit no kipok kaperten.
Hakmi ukuan lang brod jung ublay hakmi ubakit no yakipop jung kaparthai sukito yakibalakot syaka jingkawai jung ukuan lang brod. Koken rat ngam syong hok bamandrung hapok ying jonga han rai syuang tang takaktian bat kemensim jonga kan sakya. Nambar ars pak lai. Ars pak lai. Yeah.
kat bangi dang puson ya kecing wan rung jong Jisu hapo ki donut ki jongi tungin nang yai peteng halaki jong ki mensim banyak keren bat u ban IT hu ya baro kicing ki pamangi ngi don ha kecing im kejongi kumbang yo sngawe kecing puli mata kasngi balada mangi iwei pe iwei ngi bet yo to sembai babha kecing im kejongi ro kan long kabakham ya chan susu bat ublei tungin kular halaki jong ki mensim panang ni sakmat ko blei trai kenrat ngin se ya laki jong ki sembai ban kham nang ya chan susu bat mi pha yu mensim jong mi blei trai kenrat ba undon rengkat ban ngi iwei pe iwei bangin yai ne sirta bat u bangin nom ngop ha ki kam jong ka perthei IT ha Jisu ya keren bat Jisu pan map na Jisu le se ngi kum ki breu ngi don bun ki jeng bakala laga jong ka jing im IT no ha Jisu na maru Jisu long bala kloi ban map yangi ulong blei badap da ka jing snei bat ka jing ai ladangi wan ha chan jong u kloi ban map yangi kloi ban ker khu yangi kumta hakani ka khlip man kat bangi dang puson ya kecing don u jong Jisu hakam sim ka jongi keren halagi jong ki do nut IT ha Jisu ya barok kicing ki pamangingi akan do kecing im jongi IT kita kicing ki bakhang lat yangi ban ya chan bat u IT halagi jong ki mensim pan map na Jisu tuai ha Jisu halagi jong ki do nut keren ha Jisu long balak loy pan sengap kicing dua jongi ladam mangi iwei pe iwei ngi dua ngi puson na do ka do nut ka jongi tungin kerpat eka senam ke jong ukris pakan wan ban saj ku yangi iwei pe iwei kan pen kelano eka jing im ke jongi kan pen thamai kan pen ku ya ke jing im jongi na ke jing long barim sha ke jing long ka pat thamai dei tang ka senam ke jong u ka ba mau la play lor ulum kalbari ka ba la ban saj ku ya nga ba dia pi keren hau Jisu o Jisu be i ngam kwa ban long jong ka perthei ngakwa ban long tang jong me shi junom ngakwa ban ya jan bat me shi junom ngakwa ban i yemi nengkong yemi ngan i sedin ya ka perthei bat ngan ba e gading phna ka jong me ngin puson shu halagi jong ki mensim bat ngin phai na ka nampar ching ruai ars pa apui leng ba kan ni ka ching ruai tungin ya keren bat Jisu halagi jong ki mensim ki jongi Men sim jong u
sngo imi ko Jisu ku blay shibun ko Jisu in pasha ka slashis pa iwe ka jing dua na ka banta kiling do jongi ko Jisu to pe ja ka jing sngo I ya la ki jong kiling do to pendabe ki da ka jing shut ham ka bakhuj na ka banta ka jing kala ba mot jong ki nong pop wat sha bagi ti belapan sle jong ki ken bit tingit bagi ta man ka sngi ka met baklem tho bria jong me wat ai bekrim yang sentur jong ki ken bit jaklia bagi sau kar ang da kasnam bakodor tam jong me tori kho iki do nu jong ki bakin nom bit per thei na mar ki do ni ki dak bakan cha beneng jong ga jing long leng do ba pharnai jong me to ker khui ki jing trai jong ki bakin sei so kar hai but ai bagi toi bagi syakri ha kan ka per thei kin long iki ka jing kemen ba ka jing tengen ha beneng amen tengin dua sisin ko pa jongi ko blai ko maria bat kaburam na ka banta ka jing tmu ba jong pa ba khoi na ka banta ka jing kala ba mut jong nong pop kum ju ringin dua kerpang na ka banta ka jing suk ha ka perthei barok ka wei kham kerpang ha ka ni ka jela jongi bat ka ni ka ri jongi ko pa jongi upa beneng ka long ka ba khoi ka kerteng jong me kan wan kai ma jong me kan long ka mon jong me hak do kum ba beneng to ai ngi menta ka chin bam jongi ka bahala ka sngi bato ma bengi kering kang jongi kumba ngi rungi ma bek bele sniwingi wada lamengi syaga jing penshoy nrei to palajengi nakabasniw amen kublei ko maria kabarap daga jingai utrai dan bar phala kar khuya phana bdengi kan thai bala kar khuya usoga po chong phau Jisu ko maria bakhot kimi chong play duana ka bata chungi kinong pop menta braga por ka chingi ap chungi amen kaburam hau pa brakun ram sim bakhot kumbaga long mini kong menta brapor sinam la sinam amen jar ubabam ya kado jonga berbadi ya kesnam jonga uim hanga ngapa tau uang utrai tungin ya duai habang ilaya bam yasep nakijingai jongme ngikar pat ko trai bada kejing pen mentai ya kejing maya usok jong kejing pen em unang royangi dau kresu trai jongi utrai undon ringkat bat pi tu blai badon bor baron kur khuy pi ukpa ukuan baru men sim bakhuy Tolet sok kamas kalawai